Kaseng henyo trap Youth Council kaladawa baka sorgar kadaiban kendang bat kamdaiban aja kasa yaki shispa sapu pratali ki longyeng ki basa athemator namar ba kimdei kinong trei jong ka Shillong Municipal Board bat kimdei kinong trei hakano katanat sorkar. Kaseng hakador khas ba IT sya usimbut menteri rang ba kajala uba Presiden Song kalaong baka sorkar kadaiban aja kasa tangi ki shispa khandai pusan tali ki longyeng ki badai kinong trei sorkar. U Presiden ke henyo trap Youth Council uba Roy Kupar Senrem Ulaong baka sengling baka an watching tip ba ni ka right to information balayo pediang naka office jong ka Shillong Municipal Board kalayo jing tip banaki lai spa sapu artali ki longyeng ki basa athemator shispa sapu pratali ki longyeng kim dei ki nong trei jong ka Shillong Municipal ni jong kinu kitanat sorkar laong bakat kum ka RTI lakdo baki don tang shispa khandai pusau tali ki longyeng ki badai ki nong trei ka Shillong Municipal bat ki batrei haki be kitanat sorkar. Shushu kat kum gajing ong u Presiden ke HYC uba Roy Kupar, ulaong baki ni kilong yeng ki batray kam sorkaru. Bun naki la syuthong klem da penmi gajing penbena lait kam. Bat don kinong tray ki balak klat ru. Henry kat ba ki bahayeng hasem jongki ki dangsa hakati ke jaka. Uba Roy Kupar ulaong baka seng kam persya ya gajing ay jaka jongka sorkar ya ki briu ki badai kinong tray jongka. Henry ka persya ban ay jaka ya ki bom day kinong tray sorkar. Kaseng mentang sengi ya Deputi CM jadi halor ka mat bede bakajing penkerja ya kibri ki basong basang tiap pot temyo bonglong ila ileng bagi kot kubur ba kasorkar kan sasyong khadu bat kini kibri lane bat ki nong mi khmat jong kini kibri akan nyau terik jong niu penai jemang pentawan di hadin bangi di katu nakaliang di paseng ila penbet banwan ya kendu mentang sengi ya Deputi CM bade ro aju upor chairman jong ka high level committee ka bang sorkar klathum kacing wani kenduk kajong ni ya Deputi CM galong ba ngilai na kapor sa kapor baka sorkar ka penmi ya itu ikenti ni buang lais pak sau po arieng lais pak sau po artli kilong yeng ki baka sorkar kan sa penkenria na po temyo mau long sya kanu kajaka lane sya kajaka ka baka sorkar kala depan bu la depan mangkerpang hakabaon sinaru ya ki jakasa lane ki yeng ban ai sya kini ki lais pak sau po artli kilong yeng kaseng nadu ko basdang ngilai yeng hakanong remba kasorkar kala ban aja kasa lani quarter yaki nong tre ki jongka ngimdon jing e mereka ba ngila penpa no ru kabasdang kalong ba yaki bomdei pat ki nong tre jong kasorkar pamut kitu ki bri ki basong basa thamyo maulong ki bomdei ki nong tre jong kasorkar kam dei ban ai ka jaka namar kata kan nong be ai kumangitep hi hang tie po thamyo maulong ki don artli ki plot ka plot A gede jong kasorkar ka plot B gede jong ka Himameliam de hadian baka sorkar kala suthu badan kam ban simlang ya plot B ngilayo I bagi ni gisnam ke bladap ka sorkar kala de banyate ya ka agreement bat ka Himameliam ka bakala simti no ka sorkar ya kata plot biru kumakalong menta ka jaka berokhat ka bagi ni gibriu ki syong kisa thamyo maulong ka de ka jaka jong ka sorkar kata ka de jing sisya ya bagi ni gibriu ki mla ban kam trai baka de ka jaka ka jong ki tinakaliang jong kaseng habang iyo I bagi don lais pak sau po artli kilong yeng ki baka sorkar katmu ban kenria sya kita yeng ki ba ka sorkar komod ban ai ngila file ya ka RTI hapo ka office jong ka SMB ban pan ya ka detail jong kini ki lais pak sau po artli kilong yeng la baro lais pak sau po artli kilong yeng ki dei ni am ki nong tre jong ka SMB la ne jong kunu ki department ki ba hahap hapo jong ka sorkar kabalengo kalong ba dang ila file ya ka RTI na po Shillong Municipal Board ngila Banang lais pak sa po artli kilong yeng ki don tang sies pak khnai pustan tli kilong yeng ki bedi kinong tre jong ka SMB bat jong ki officer ka bat sies pak sa punyo do sies pak sa pratli ki long yeng lani ki brio ki basong basang ti kim de kinong tre jong ka sorkar ki don ki betre security guard ki don ki betre kum kinong syong dukan ki don kita ki religious lani social worker ki bom de kinong tre jong no department ro tenginak do kabasdang ngiloong bala da pipen kenria ikinong tre la jong syaki government quarter ngi krene government quarter ngim ongru ikentin relocation la ni resettlement magini bri kim don hok ban panjaka na kasorkar regi don hok tong banyo ya ka quarter tenek belungo kalong ba kasorkar baru kata ka ong lais pak sau puar ban on pen kenria le habang ilap pat lembaki kot kislang ilap ba kibadai hok banyo ya kita quarter ban syong hakini ki kuota ki baka sorkan kan sna ki detang sias pak kana pisan indu Deputi CM kalong bang keli bahalor kanu kanong rem bamafi lane ka sorkar kan ayeng lane kan aja kasa yakini ki sias pak sau punyo lane sias pak sau pratili kilong yang kabelengo kalong undang ilay kren bo Deputi CM upen pa ka jing sko lengo bama uru unang mut bagini ki lais pak sau artili kilong yang kidi kinong tre jong ka SMB kidi kinong tre jong ki department ba fair
Abangi peni ya ki RTI ki baka SMB ka jubab yang ni ulah penpa ke jing sulungo nama ruang ba kat kum ka affidavit ka baka Shillong Municipal Board ka file hapo High Court na ka file hapo court ki ong balai pa sa ko artli ki long yeng ki di nong tre jong SMB na ka jing kli ka long ba manu ba thok mon ta kat kum ka RTI ka bangingi yo nampo ka Shillong Municipal Board ka pau shai hak i kolom i bangi kli laki tre hapo kanu department bun ki kolom ki e blank kim ya thu tre hai ki don pat ki ba thu private service don ba thu religious and social worker kumut bakim dei kinong tre jong sarkar tilada ka SMB hakmat jong deputy CM lane hakmat jong ka kuat ki ong balai spa sau par ngut ki di kinong tre jong sarkar kat bahangi pat habajuba ngilap basis pak sau penyol lane sis pak lai sau prana kata na kita ki lai spa sau par kim dei kinong tre jong sarkar tingila bu da ka jing tho bat ngila dawaru no sembut menteri rangba jong jela ka jong iba ka seng ga yang ka nong rem ka baskam nadu ka basdang ba pin ajaka yo ubriu basul sulet chong thap nani kini kilong yeng sespa so kunyo so pratli kilong yeng ki bom dei kinong tre jong sarkar nginom syak dale le ro tena kaliang ka jong deputy CM mentan ula penpa hangi ya ka jing sulungo tama mauru nadu ka basdang hadu menta udang mut bakini gilai spa so puar kini kinong tre jong sarkar tu ong bu un sakot ya ka meeting bat ka Shillong Municipal Board bakumjur bat ka Urban Affairs ban pani ka jing pensai bahai ka bakla la ka bakla ka affidavit ka ba SMB ka file apa High Court na ka bakla ka RTI ka baki ai jubab yang ni ti halor kata wong buun sakot ya kini gibri ya ki officer jong ka Shillong Municipal Board bakumjur jong ka Urban Affairs dai na kaliang jong ka seng ngila karen na ka basai ba pin ayeng ya ki bom dei hi ginong tre jong ka SMB la ne jong ka sarkar da leile ru ginom sha namar balada pile akunta kaumut ba pipen scam ya ka jing dawa jong kini nong shong thap ki nong shong bakila kam try te ka jaka kata ka jing dawa ka bangi labu na kaliang jong seng ka baar dirang ba kalong ba lengba kini ki RTI ngilam bahkan ni ke jing tre jong kini ki brio hakan kum ki sweeper kum ki casual ki attendant jong ki kali per kala along kum kanong kenti ke jong ki naman dal adab pa yo ukpa dal adab ukpa yo ukun ka beteng sa kene ka kam kum mangitip hi kum ka jat bendri ki kun samla ki jongi ki perdo persnam ki jongi ru kila anut menta bentre kene ka kam kila don ki balak bansar ya ki snong ki thaw lane ban but ki kali kitnyot bakum ta terte ti ngilah keli naka ni ka Shillong Municipal Board ba haba pitung ki diberi hatu kala don em ka advertisement ba pikot ki naman ngila ba arja khat nyo dang thung arja khat pra dang thung don ki bidang thung arja arpo ru ya bangi keli khat advertisement em ki ong ba umdan advertisement kaumut bala shutung ki hakita ki post ba fair ki ba pitre ti nakaleng jong kaseng ngila ong yo deputy CM mentan ba kapur kala dai ho ja ki por ki ba menshwa le si ki jongi kim nut menteri ki ni ki jat kam ki begini bri ki tre re ka perthai menta ka jing kerduk kam ki jongi ru ki la nut menteri ki ni kam te balai ba on penduk lat ki kon samla le ni perdok persnam jongi menteri apok ka Shillong Municipal Board la ni apok ka Urban Affairs tingila ong yu ba ka jing dawa ka jongi nang jong ka seng hakmat jong ka sarkar kalom banang ni sakmat ka sarkar balai kam hakini ki jat kam ki ba per pok Shillong Municipal Board ki dei ban khot da advertisement kena bagi kun samla ki jongi ki nyok lat ban thap ya ka kam te kata ka ri ka jing kendu na kaliang ka jongi abai dei ba ka them yo molong ta si pat u deputy CM ka jing dawa ka jongi ka long ban i na kaliang ka jongi gidang ni yo ya ka RTI ngi pun kre ka jing tho hoi kla don ka ni ka election ngi khlam la ban ni kendu yo deputy CM dei mar sun yo i pat ya ka statement jong we deputy CM ubong ba ka nyaw thore ngin saya shong khadu bat ka HPC kata ka nong kinong ni ikhmat jong ni beri tengi semua mengil adai man mani kendo yo da ka bangi krensha yo deputy CM mendak singi ong ba shwa ba pensim yang no kana karai pihak ban clarify shwa ya kani pihak ban penbet shwa ya kani namar ba ku mangil ong nadu ka sedang ka seng kanom sha wa tang shi yeng ru ubom dei hok ban yo ya kata ka jaka sa la ni ki quarter ku magi dei nong tresor ka kim dei ban yo ya ka jaka ban le sa te namar ki dang bun ki pordok persnam ki jongi ki bom don tang i jaka sinong rim man snai yang Shillong kum nu fin ai kita ki spa sau punyo si spa sau pukra bakin le shong le sa kita ki kuat e ka sarkar konkret na kaliang jong kaseng ngila ju ong nang paspor sa papor kani ka de kamien ka jongi ajing sha ka de kamien jong ka jala me ka le ka jongi ki bri ki manabar kim don hok hiru ban tukla ti andre habai pat kata ka jing lap ka jongi mentang singi pat ka jing ajing mut ka jongi yo deputy CM pat ka jing pen i ka jongi deputy CM lada kita ki we ki bri ki wan ban tukla ka shong ka jing start jong sarkar kum no bende namar ha khadu hi ka jing pen be ka bde ka sarkar bat kini ginong tre ki jong ka ti ajing sisa ki bri ki manabar kim dei ban wan tukla ni smur ban kerpat ya ka sarkar hapo ka jing long chairman jong u deputy CM bo dei ban skap than ya ka jing wan tukla jong ki pat ki bri
Mdi ban ai important se ya kita gibri ki buan nabar namar hak bakhadu hi ka jaka kadai jong sorkar kinong syapen kendria kendai hi kinong tre jong sorkar hak ba gibri ki menabar kim don kiti telada ka sorkar kasim lane ka ai important si kita gibri ngin sngo ban ong ba kendai ka sorkar ka ba tulot bor hadu kata-kata ya ka ba kasngap ya jing ajing mut jong gibri ki don hok ban ya don benta kata ka jing keren apa ka sorkar ba kinong tre jong ka ngi gajing sisa kata kadi gajing keren ke bangila ajing mut naduk mensyua telada hakani gasin lada ka sorkar kala arai bahkan penkenria ngamong penkenria ngom ban pha ikini kinong tre ki jong ka ban sa kita ki quarter lada don na kita ki beri ki bom tre tengina kaliang jong seng isu bendawai ka urban affairs baka dai ban terminate ka kontrak ka jong kila ne ka jeng ai kam ka jong ki nama lada ngilap kat kum karti ai kini ki beri ki dei ki casual worker ki dei contractual worker kim dei hiru ki permanent worker jong ka urban affairs te kam don jing ya ka urban affairs bahkan sim ya ka rai ba dei ban terminate ki nama bala de kinong tre jong ka department kim nget lane kim nget ya jing betha jong ka department te kamut ba ka pen i ba kata ka department ka tulot lada kamla ban sim kam ki